Karibhoy Presbyterian Synod kalapan banaya karukom yat ki kali jong kinong wanje seng synod kabanlong nadu kakhat pratarik ulaber hado arpau tarik ulaber. Kumisi benta ban penkre kate ka jing seng synod kaban salong hakabalang Presbyterian Mautari Maurdon ka reception committee kalapan bena bagindan arteli ki surok kali ban penpoi ki pa riunget sakate ka jaka long jeseng kamtam haka jing seng pat ba haka sniutrai. Kate ka jing penbena bat jing penbet kalong ru khnang ban light na ka jing sakut kali kila ai ka jing pentip sikinong wan jing seng bagindan arteli ki pang surok pada ban penpoi ki riunget kata na benta ki bawan nak than nong po kinrung leng ba ka surok kwinin mat ki bawan nak than umsning kinrung leng ba ka surok lat merdon na RRTC Synod ka jingai kumba nanung po khatsan kilometer bat kum juru na thina umsning kumba khatsan lane khatsau kilometer la thung ya kane ka balang house nam khat khandai spa arpau bat haunus nam ar hajar arpau ilayo ban rakhe ya ka jubilee ka jingdap sispa snam jong kane ka balang ha kini ki jingai linti ba sispa snam jongka ilayo ban priang ya ka wi ka jing seng synod ka jing seng synod persyang house nam khat khandai spa khandai kusan bat mentang yang sayo ban priang ya kani ka synod ka pura jong ka ribhoi presiden synod agri dari tayo kisingi ki ban wan satang kisingi arsingi habidai bat kani ka jing pedang jingi ya ka jing seng synod ya tip ba kinong wan hang ne kilong ki babun kinar ki ba kuntup na du ki nong kit kam jong ka synod ki pastor ki dukot ki delegate ki choir bat ki wei la se ki ban wan hang ne ka jing seng synod la ka dei na du ka singi thoding le na du ha ka singi utrai te ban pensuk ya ka le kawan ke jong phi ngidon ban ya thu kumne ba kilenti ki ban poi sia gane ka balang hang ne hamautari merdon kilong arteli ka we nang thina lat Q9 bat ka ba ar ka thi nang thina po RRTC umran deri nang thina lat Q9 ka jingai kumba 2 kilometer hang ne bat nang thina po RRTC umran deri ka jingai kumba 10 kilometer te habede bat kinong wan na kit hain nong po ngi kentu ya phi ba kanom long ga ba khapnya la ne banom sakut blok ngi kentu ya phi ba pinwan nang nena Q9 kalenti kalong ka basuk bat ka bala snabha bat kumju ro ki bawan nang thina po ana kit hain umsning na neng phila banwan nang thina po RRTC bat ban pen itu ya kalenti ngi la bu ru ya ki banners bat kumju ru ya ki knam ki ba kedeu ban poi sya ka snong bat ka balang hang ne hamautari merdon te ban sai sisen ba ki surok kilong ki babha naka lenti nang nena RRTC kadai ka bla siang rong bat ka lenti ka nang nena Q9 don ki benta bala dep ban siang rong don ru ki benta ki bdang shu siang ki mau bat don ki benta ru ki bdang shu sakut ang kum ka lenti kendeu kum to tang ba kalong ka babiang nadu ki kalirit hadu ki kali he dah ka bidai bat ki parking na kaliang jong ka balang bat ka reception committee ngilapan kre ba dan arteli ki parking ka wei ka de hang ne ha lenti snong jong ka snong nungrim umksi ka jingai kumbatang san spa metar na ka pandal je kalong ji seng synod pat ki bala ban pendiang kali hang ne ha ka parking hang ne ha lenti snong nungrim umksi de tang kito ki kali ki bapoi haswa ban sedang ka jing seng kamut haswa ki pau beje de kito ki kali ki ba poi hadin bala long jing seng pan kila ban peniang no hang thi ha ka hajingking wa umpi la pen kre ka parking ka bahe de nakaliang jungi ngi ka balang mautri merdon bat kumjuru na ka reception committee ngi pediang sngubha ya kinong wan sya ka ne ka jing seng synod nadu kinong kit kam jong ka synod jongi ki dikot ki delegate ki choir bat ki wei bat yo la se don na pedeng ki parabangit na ki wei ki presbytery na po ka synod jengi ki wei pat let's say ki parabangit na ki wei ki kenhun balang la na ki wei ki ceka ngi pedang sngubha ye pi